Hello paralok baroh. Kane ka dei ka jingai jingmut jong nga ba kumno phin ïoh biang bad phin lap biang ïa ka dur kaba phi la kum ïoh ñion delete ne phi kum bakla delete. Hynrei haba phi kwah biang pat ïa kito ki dur ba phi la bakla delete, ba phin ïoh biang ïa kito ki dur, phi lah ban leit na u Play Store. Peit mynta nga leit. Bad da phi la leit ïa Play Store, phi lah ban type kumne. Disk, DISK, DIGGER, PHOTO, recovery app, recovery app. Ynda phi la dep type to, phi lah ban install. Ai app mo. Ka net ruh kaba slow. Oh, ka kloi duh. Kloi, kloi, kloi. Kloi dap kloi, kloi dap kloi. Te phi lah, ynda u la dap phi lah ban open ïa une u app. Phi lah ban open to. Bad phi lah ban type, phi lah ban ñion ha une uba thoh Start Basic Photo Scan. Te peit ngan ñion nangne. Nang la ñion kumne. Allow this device to access photo, media and file on your device. Deny, allow, allow. Ai allow. Bad mynta kine ki dur kiba nga la kum ïoh ñion bakla delete kin sa poi hangne. Bad kin sa poi hangne, ïa ïap mo. Ki la poi. Peit. Ki la poi hangne kine ki dur baroh kiba nga la kum ïoh ñion bakla em. Nga la kum delete. Ki la poi hangne. Ki la poi lut hangne. Te tang ine i jingai jingmut jong nga, khublei shibun. Namar kito ki briew kiba la kum ïoh ñion bakla bad delete ïa kane ka dur, phi lah ban download ïa u apps ba kyrteng DiskDigger Recovery Photo App. Khublei shibun eh mo.